nga ai khublai ya phi baro ki bajus ngap ya kita ki jingkran jonga ki bangaya sambat phi wat la ki long ki ba phi la ban padiang ne phem la ban padiang kasyong sahapi namar nga sambat phi ke ka ba nga shemphang hanga bat le se kadon kanu ka ba phem ngula ban padiang phi la ban ai haki komen ba lada phi persya ya kita ki jingkran jonga henry kum kiwe ki komen ki bangam simpat la yo ban pensyai kadai ka ba ki wan haki komen ki ba lapen do mensiem penban ki bala ong ini kong isong bahabriu ini kong suku ami social media lanil aku apau nam palat tingam dan kam kumya kita ki komen ngadon kam ya kita ki komen ki ba phin ai na ka jing shempang jong phi la kita ki jing keran jonga ki dei ki ba phi la ban pediang na em bat phin pen I ya ka daw la da phem la ban pediang ru henry ban shu comment ya kata kadur kadar lani kata ka personal life jonga kata ka banga ko ababan pensyai ba tulong no kita kiba lasai katkum kita kidur kidar kiba philayo I baha kata ka jok menhendai bat ka jok menta ngila pher kata kadur kadar bat kadi bangin pen I ya kata ka jing pher kata ka perkhat padanjo ha kani ka kenti ngaku abangan pensyai phi ya ki ta kiba sa ha kata ka jing lengo balai ba ka jela jongi kamat ya ka jing duk jing kedu ya kani ke episode ngaku aban ai ka paningkong ka juk kala ka juk kabalak hayanga bat kajuk kabalak haya kini ki khana samla kala ya pher kum kajuk mau bat kata ka juk kibala syai kibala nang henry ngala sudap ta jing lengo ba omdan manu pat kita kiba hakane kajuk kibala tip pat kat ya kita ki jing pulie kibala yo ha kata kajuk ka bangila pulie mangi bat kade kata kadaw ko ba ngimla ban shempang ba leng hiduk ni kedo te ka baning kong kade ka banga ko ban persyai hang ni bangan keran shua ya kadaw jong ka jing duk jing kedo ha kane kajuk kade bangila bun palam kita ki jing kala ha karyam ka bet kala ha ka bam kadi nila kala ha ka let ha ka wan nila kala ha ka rukom no kanu kata ka jing dan kam jongi ka baman lakasni ka bahadu kita kieng syong kieng sa bat hadu kita kiding dan kiding em kijongi ru kidai kiba nismo kumba om so dan kam shu ya kitu kimar kibang ni jupenan kam menhandai hakipor kibalak hayanga tikata ka de ka ba ngaku abangan pensyai hang ni bakata kading kala hakata kading long kata kajuk kabakat kum kata kajuk kajong ngabar kajuk menta kala ya pher ha kani karkum hakajuk kajongi menshua karyam kapetu ngiriam bechisur ladang idang khana ngi shupong ita iprong ngi shusam dan kasa asiliang nangi lalet jinglet ni lot no tang jan kasa asiliang namar kajan kasa asiliang kadai tang porbasat da khliang namar bayo ki jabo ki jan phong henry kajuk ko mentapan niladon kam kajan samru niladon kam buat ki jan samru om dei tang sijat kabangin chul sam teliat lakajong kabangin sam hakilat lakajong kabangin sam hakitaki jing kawai ki bahe lakijong bat hakitaki jing rakhe lakijong bat nang tapat sahaka pam kadi mendai dong isu bam sawa plum ka pam kadi kapahu anak pe na phra
bat ibam ka sarwa ibam ka jango ka jathang mentapat nira bam dot tan kitu kijing bam ki bangi pet na tv tingi bam kitu kijing bam ki ba wanra na sabar bat kita kijing bam ki barem bat kade kata ka bakata ya ka kamai kaji kajongi nang tapan bat hakalek kawan mendai nilek dakah kejap bat dangdon ki kulai bat lapoi kita ki por kena jongi ki bala don kita taksi ki bosu ngidang bun pengiat dakah kejap kanu ka ding lek ka ba dang la ban poi dakah kejap ngidang ya dakah kejap Henry menta tang si kilometer onge mela asyuk ban ya kejap nyelahap an sei daki kali bat nang tapan sakiwai kita ki jing dan kam ki yang kisamru kiba menhendai ni pendan kam kadiang kasit ka khlau ka patap ni dang reben ni thau ka yang tiang ka bakat kum kamariang ka jongi bat kita kinong shna yang ru kita ki priu jongi kiba kalek kawan ka jong ki ru kidang dei tang kini ki para marjan kiba tanang ni na jan ki la banon trei mentapat ki warna du Bangladesh bat kata kadai ka ba ngala ju shem ngala ju kendo bat kita ki kontraktor khasi ki balawan ra yang ya kita kinong trei banga shanai ka yang baki ong ba phap siu hadu ka bai wan jokki baki wan nanong mensong onda kilawan hayen jonga kidai ki khar Bangladeshi ting ong la da phi ong bangan siu ya kita kinong trei ki ba wan nanong mensong ting la dei bangan siu sundan nadu baki wan na Bangladesh tega de kata ka jingrem hadu kinong trei kinong kata bat hadu kimar ki mataru kasimen ru ngim dan syu la ka jong kasimen ngi lahap thiet no da ka jong ki barjelah bat kade kata kabala kata ya ka ta ka yo ka kot bat nang tapat sakawai bat kade kaba lanang kata jur hadu ki jing pen bahabriu menhendai ba ni jutip so jau ka glycerin mentapat jing tak khmat la ka jong jing tak snyu la ka jong jing tak met la ka jong kita tangki sabon ru yo snyu la ka jong ya ka met la ka jong dan sat dan kliang la ka jong mendai beda ya sum sabon sat jan du kerhai yana tapan kita ke ber khat kala nang kata ha kata ka jing lalot ha kata ka juk jongi ka pen lalot bat ka kata ya ka kamai ka ji ka jongi bat sakawai pan mendai ngidang tem daki sing daki kinakra mentapat ngap thiet daki jing thiet ki badaki phau hajar ki badaki lak bangin tem ki jing ruai jaki bru banado na bakot ka perthai bangi kham setanat ya tu jing ruai ki bana asyad bakut ka perthai dan ki jing ruai lele ki batang ka khien ngim so thu ru nyestanat dikata kata kaba nilakal kelat lot ibar oke ki badai ki lajong bat kata kita kiba ju ikwa ya jong ki wei ki ba wan na jeng ai ba ki ba kata hadu ka transport nata kada ka khate lot ya ki kamai ki jongai bat sakawai shushu kaba menu daba mushidai ka baniat ru om lelei da sing kliang ka khmat ru om lelei da kelot ru om lelei temen tapan tang skendriang ka baniat ul ahap deng ki prises ki bada kilak kayat khmat ru ki phau hajar ban pen bet ki khmat sing kliang le da kilak nang ta devan pen yo sngo ki skor ki bakalot ru da kilak kata kading kata kajing khati ya ka kamai kaji kajongi kapa nila kala kajuk kamla ban suong bang nila lot tang ba kidan kiwe do ki kam ki bang nila lot ka bang sukwa ka bang dei hok kala jong bat ka bang kelat no ki la jong ki thamai ki jongi
kata kade kaba ngim lapat bangin penmi nala dia kabang isu syania hakiwe kiri hakiwe kijela hakiwe kipriyo tikade kata kaba nyang kata susu pada sakiba ihap tang kijing bam skor baki ong ki mobile nang tadi ki babun bahaki ta kijing dawa ki bahaka ni kajuk kaba ni nyim dawa haki ta ki por ki pelalai bat kadai kata kajing uat duk jing kedu henry kam shimton kata kajing duk kata kari jongi kam shimpat dei kata kari kabala du jing mi kat nang mi kisngi nang lap nang shampang bakat jela jongi kadai ke jela kabarus pa bakat siapa pihak cabhoi pihak cawar pihak cajantia pihak cawas takas pa kamari yang kerhai teneng syuut duk namar ba ni kwa ya kai kaba ni kwa ya kajong upara marjan